Kajing puli na kita baar jom siem kalenong ngaba khat khandai hidu khat wei khat sao ar puai lai puai do lai pusan ba lai pun riu usen na kereb us em ka Assyria ola pha ikinong ra khobor shau Hezekia uong pini thu komne ho Hezekia us em ka Juda wat sha bo blai jong pi hawa pi shania ubas un shukore pi da ka bakular baya ka Jerusalem and mighty hagakti us em kas Assyria akmi Elias ngau ayu kis em Assyria kilale ya kari baro dagba penjot thiau ki hatu en pelai epi uhase Hezekia ole yo priang ya kiti naka nakikti ki nongra khobor bat ula puli yaka nangta Hezekia ula lekiu sha kayeng utrai bat ula priang yaka hakmat utrai tu Hezekia ula duai hakmat utrai bat ula ong atrai ublai ka Israel ubashong khat halor ki kherab mami tang mami marwei melong ublai ki hima baro jangka parthai me ubala thawi ka beneng bat ka khendeu to pensha yala ka skor atrai batos ngam to pli yala ki khmat atrai bat to pe asngam iki ktien usena kherab ya ki baula pha ban kren ben yau blai ba im kalong ka basisha atrai bagis im Assyria gila penjot thiau ya ki jai ben riu bat ya kiri jongki bat kila bread ki blai jongki hapo kading namar kini kim dei satia ki blai Henry kilong ki jin thau jongki kti ki briu dakading bat umau namar katala pendo pendam ki de menta atrai ablai jongi to palai engi ngakarpat eme nagakti jongu bakomta ki hima ka parthei baro kindu bitho ba mami atrai melong tang mami blai diwisaya ukhono amos lapaktin shau Hezekia uong trai blai ki Israel ka Israel uong kumni ya ga jingduai jongpi hanga shaphang usena khereb us em ka Assyria ngle sngo kani kalong ka ktien bo trai lakren shaphang jongu kai benya phi ka kin pho nyi phi ka kon kin thai suti ka Sion ka karna ai ka khlien adien jongpi ka khon kan thai ka Jerusalem namar na Jerusalem kin sami ibalang sa banaw lum Sion ka kan hon kibal like im ka jingshir hem mutrai kan sa pandeb ya kani namar ka taw trai uong kumne shaphang us em ka Assyria ona mon rong hapo kani kanong ba lemne unsiat khnam haka lemne untur shakada kasti lemne untai ka kanton thma saudong jongka dak dakata kalanti bolawan dakaju un salik phai wat un omwan rong hapo kani kanong ba uong utrai nabanga ngan seda ya kani kanong ba ban palai yaka na ka banta jonga hi bana ka banta sakri jonga utabin ha kata kami du angel utrai lami bat ula peniap shispa prapusan hajar ngot ha kacaka daragi Assyria ti usena khereb us im ka Assyria ula phet barolek phai shaleshnong balashong lasa haninibi kaktien jong utrai kasam ka basaw pupra ublay upen scam junom yala kanong ba try long bakrau bat yaw wade e baniro ha kanong ba ublay jungi ulum bakho jong u yang ren song ha ka jing itanat ka jing kemen ka parthai baro ublay upen scam junom yala kanong ba lum siyangan hapdeng karing basyatay kanong ba us im badon bor ublay hapdeng kiyeng dulan jongka walapan pau yala di kum ka bukut scam jongka ublay pen scam junom yala kanong ba ya ka jing e bisin e jong me ko blay ipuson hapo ka temple jong me ka jingiro yame ko blay kum ka kerteng jong me ka poi shado bakut parthai ka kti ka mon jong me ka dap da ka hog papalai im ublay pen scam junom yala kanong ba kajing pulena gospel bukut kat kum Matthews kanong banyew khat ba Henry khat ar hadu bakhat saw Jisul ong halagi sunran Parai ki so ki
kencang Wat bread iki maulan nai jong pi hagis niang yo kin kerdem iki po ki jat bikin pai kala ban patare pi kumca ya ka ka ba pi kwa bagi breu kin le e pi ma pi ru to le kumcu iki namar kane ka dei ka an bat ka ji kai ki nong thul pa tapsut na ka kerdop ka bakhem na ba ka loy ka kerdop bat ka sud kalenti ka bayalam sha ka jinjon bat ki to ki barung na ka kidon shibun Henry kahim kakim ka kardop bat ka stom kalenti abayalam sha ka jingem bat kito ki basyam ka kidon tang kendiat ngon ka gospel jang utrai